husiar kepada ba pej kene ka kali jing weni projongi men met kala satu ya bro sautli ki tayar long ek ba isne yo try jong kene ka kali badang suthet kene pertai ke badang jing snew sudah samenta pej bro sautli ki tayar la duai ntip su meno bale try jong kene kli dunong syah do kata-kata ban pej ya kene ka kali bro sautli ki tayar sudah usiar kepada ba ban bu iki kali jong phi la kumno ha ki jaka pa bhar kam tam ha bernda jong phi pej kene ka kali ka ba lis nei song so sat sha yu tra jong kene ka kali tip ka buik ka sap ka ba ki bruk pa ban le dus smon do kanem la su ban klem kan su ya karan karam la tu ya ka kali ya ka tayar jong ka kali jong parlok klem kan su ya ka lut ka sap ya ka bela ka sngi jong padok prasnam wala kata dah usiar ka pajba haba pibu ya kino ki kali jong phi la kumno nang ba ken light na ki jing satu dusman jong kirusnu kibro ki ba la ban tip mano kumno kenor kom pej ka pajba kene ka kali